Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi kaba mynta, ha kaba u la ai ïa ngi kane ka lad sa shisien pat ïa kaban ïoh, ïa kaban shakri ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba u channel jong ka Balang, ha kaba ngin ïoh ïa kaban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ïeit ïa phi ki para bangeit baroh, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, haduh ki hep ki barit kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ai khublei ruh ïa ka program committee jong ka Pastors Fellowship, kaba la ibit ïa kaban pynshet ïa kane ka bynta ha nga ha kane ka por kaba mynta, ïa kaban ïoh, ïa kaban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei un ïoh ïa kaban kyrkhu ïa ka Pastors Fellowship ha ka jingpyntyllun ka jong ka ïa ka kam ka jong U Blei hapoh jong ka assembly. Ka khubor kaba ngan kren, lane ka subject kaba la buh ïa nga ïa kaban kren ha kane ka por ka long: Kumba la long ha ka sngi ka jong u Noah, kumta kan long ha ka sngi kiba khatduh. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na kane ka kitab kaba thymmai, na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 26 bad 27, kaba ong kumne: Te kumba la long ha ka sngi u Noah, kumta ruh kan long ha ka sngi u Khun u briew. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa pynshong kurim, ki la ïa pynshong kurim ïa ki. Tad ynda ba kata ka sngi kaba u Noah u la rung hapoh kata ka ïing lieng, mynba kata ka jingshlei ka la wan bad ka la pynjot noh ïa ki baroh. To ngin ïa duwai. Kynrad babha, ngi ainguh ïa me ha kane ka por kaba ngi ïoh ïa kaban don ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, A Blei, ïa kaban ïoh, ïa kaban ai ka jingshakri ïa ka ktien ka jong me. Nga duwai, ko Trai, ba ka ktien ka jong me kan long, ko Pa, ka bor, ko Jisu, na ka bynta ki bangeit, ha kaba ki dang lah, ko Trai, ïa kaban im ïa ka jingim ïa kaban pynsngewbha ïa me. Kyrpang eh, Trai, ïa kaban pynkhreh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïaid lynti pilgrim ka jong ki, ba haba kata ka sngi jong kaba khraw, ka sngi ka jingwan ka jong me kan wan, ngin long kiba la kloi ïa kaban ïashem ïa me. Buhrieh ïa u shakri barit eh u jong me, A Blei, ha kane ka por. Kyrkhu ïa ka ktien ka jong me, A Blei, ha kaba ngin ïoh ïa kaban shahshkor ïa ka. Ha ka kyrteng ka jong me, U Jisu Nongpynim, ngi da duwai. Amen bad amen. Te kumba ka la long ha ka sngi ka jong u Noah, kumta ruh kan long ha ka sngi u Khun u briew. Kane ka dkhot ka thew ïa ki sngi ïa ka jingwan arsien ka jong u Jisu, bad ka kren ruh shaphang ki sngi kiba khatduh. Lada ngi peit na ka Baibl ïa ka pateng bynriew kaba nyngkong, ka pateng bynriew ka jong u Noah, ka la long ka pateng bynriew kaba kynriang, ka pateng bynriew kaba mutlop, kaba bymman, ha kaba ki briew ki long kiba eh dohnud bad kiba dap tang da ka jingleh jubor. Ki briew ki bym don shuh ïa kata ka jingïatiplem. Ki briew kiba la klet ïa U Blei, ki bym don shuh ïa ka jingsheptieng ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Ki briew kiba ïeit tang ïa lade bad kiba ym pyrkhat shaphang kiwei. Kiba im tang ha ki kam sngewbha pyrthei. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki la ïai bam, ki la ïai dih, ki la ïai pynshong kurim, ki la ïai shong kurim. Kiba dap tang da ka jingleh kmen, jingleh sngewbha, bad kiba im sngi tang ha ki kam kiba sniew. Bad ki mutdur ba um don mano mano ban ïohi ne ban jngoh ïa ki. Um don mano mano ban bishar ïa ka jingleh jong ki. Bad ki sngewbiang ha kata ka jingim kaba ki im. Haduh ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka jingbymman bad ka pop jong ki ka la khraw haduh katta katta. Haduh ba U Blei um lah shah shuh ban peit ïa ka jingbymman jong ki. Haduh ba u la kylla kaba mut, ba u la thaw ïa u briew ha ka pyrthei. Namar kane ka jingleh jong ki ka la pynsngewsih eh ïa ka dohnud jong U Blei. Ka Baibl ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Te U Trai u la ïohi ïa ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei. Bad ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong u ki la long bymman ha la ka sngi. Bad U Trai u la kylla kaba mut ba u la thaw ïa u briew ha ka pyrthei bad la pynsngewsih eh ïa u ha ka dohnud. Haduh ba ka la pynlong ïa U Blei ba un kut jingmut ïa ka ban pynjot noh lane ban pyndam noh ïa uta u bynriew uba u la thaw ïa ki ha kane ka khyndew da ka jingshlei jong ka um. Kaba ka dkhot kaba 7 ka ong, te U Trai u la ong, ngan pyndam noh ïa u briew ïa uba nga la thaw na khmat ka khyndew, naduh u briew haduh u mrad bad haduh kynja bapar bad ïa ki symbneng, naba nga la kylla kaba mut ba nga la thaw ïa ki. Nga ngeit ba kane ka jinglong jong kine ki briew ha ka por ka jong u Noah ka la pynsngewsih eh ïa ka dohnud ka jong U Blei, kaba um lah shuh ïa ka ban peit lane ïa ka ban sngap ïa kata ka jingud, ïa ka jingnam jong kita ki briew kiba shem ïa kine ki jingshah leh jubor ha ka pateng bynriew ka jong u Noah. Ba ka pyrthei ha kita ki por ka la long ka pyrthei kaba dap da ka jingpyut bad da ka jingleh jubor, kumba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kane kajuh ka lynnong, ka dkhot kaba 11, ba ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei ka khyndew ka la pyut sniew ha khmat U Blei bad la pyndap ruh ïa ka pyrthei da ka jingleh jubor. Te hynrei kum ha kata ka pateng bynriew kaba bymman bad kaba kynriang, U Blei u la shem tang ïa uwei u briew uba u shem sngewbha, bad uta u long u Noah. Kaba ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Genesis 6:9 ka ong ba u la long u briew uba hok, uba beit, ba uba ïaid ryngkat bad U Blei wat hapdeng jong ka jingbymman jong ki briew ha kito ki por kiba u im. U la ïaid ha ka jingsheptieng ïa U Blei bad u la im ruh ïa ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei bad um shym la ïa mynjur lang bad kata ka rukom im ha ka pateng bynriew ka jong u Noah ban ïaleh lang kum kita ki briew kiba klet ïa U Blei uba long u nongbuh nongthaw jong ki. Ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u la wan paw ha u Noah ban ïathuh ha u ïa kiei kiei baroh kaba un sa leh ïa ka pyrthei da kaba pynjot noh ïa ka da ka jingshlei ka um, bad ba un thaw ïa ka ïing lieng ban pynlait im ïa u bad ïa ka ïing jong u na kata ka jingbishar kaba khraw ka jong U Blei kaba ap ïa ki briew baroh ha ka por lane ha ka pateng bynriew ka jong u Noah, namar ba ka jingbymman bad ka jingsniew ka la jur haduh katta katta kaba U Blei um lah shuh ïa ka ban peit. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab Genesis 7:5, te u Noah u la leh baroh katkumba la hukum ïa u da U Blei. Bad nga ngeit ba u Noah, hadien ba u la ïoh ïa kane ka khubor na U Blei, um shym la shu sngap jar bad ban tei ïa kata ka ïing lieng ïa kaei kaba U Blei u la ong ha u. Hynrei nga ngeit skhem na ka dohnud ba u Noah lehse u la pyrta ïa ka khubor jong ka jingmaham ïa ki briew baroh kiba don hangto, ïa kaba ki dei ïa ka ban phai sha U Blei bad ban kylla kaba mut katba ka por ka dang don, katba kata ka jingshlei kam pat lap ïa ki, ba ka dang don ka por ïa ki ba kin phai dien ïa la ka jong ka jingim bad ba kin leh ei ei bad U Blei. U Noah u la ïap, u la ïalap 120 snem shuwa ba U Blei un pynjot ïa ka pyrthei da ka jingshlei ka um. U la ailad ïa ki ba kin kylla kaba mut bad ba kin phai sha U Blei. Te hynrei kine ki briew ha ka por ka jong u Noah kim shym la sngap ïa ka jingmaham u briew jong U Blei u Noah. Ki la kheiñ dew thala, ki la kheiñ kai ïa ki kyntien kiba u Noah u la kren ïa kito ki bynriew baroh kiba don ha ka por ka jong u. Bad kaei kaba la jia Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba la hap u slap lane uta u lapbah uba khraw 40 sngi bad 40 miet, haduh ba ka la don kata ka jingshlei um kaba khraw ha ka pyrthei, ha kaba baroh kiba don ha ka ki la ngam jyllop bad ki la duh lehnohei ïa ka jingim. Namar ba kim shym la shahshkor ïa ka jingmaham ka jong u Noah, ïa ka jingbishar ka jong U Blei kaba ap ïa ki. Ba nga ngeit ba kane ka dei kata ka greatest tsunami ha ka pyrthei kaba la record ha ka ktien ka jong U Blei. Bad ba la lait im dei tang u Noah bad ka ïing ka jong u kaba long phra ngut. Tang phra ngut kiba la lait im ha ka pateng bynriew ka jong u Noah. Namar ba U Blei u la khang ïa ki hapoh jong kata ka ïing lieng. Bad ki la lait im, ym namar ba u khang u Noah ïa ka ïing lieng, hynrei dei namar ba U Blei u khang ïa ki shapoh. Kumba kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 16, dkhot kaba shadien kaba ong, bad U Trai u la khang ïa ki shapoh. Kaba ka dei kata ka jingïada ka jong U Blei kaba la pynlait im ïa ki. Ba lada ngi peit ïa kine ki briew ha ka por ka jong u Noah, ki la long ki briew kiba la leh bymsuidñiew ïa ka jingmaham ka jong u Noah. Ki dang mutdur ba ym don mano mano ban bishar ïa ki. Ki la leh bymkheiñkor ïa ka ktien U Blei kaba wan lyngba u Noah. Ki la kheiñ dew thala ïa ka jingmaham u briew jong U Blei. Bad kim shym la kylla kaba mut bad ban phai sha U Blei. Ki la ïai bteng ha kata ka jingim kaba ki im, ka jingim kaba la miet tang ïa ka ban pynsngewbha ïa lade. Ka jingim tang ban shu ïaleh kmen, ban ïashad kmen, ban ïadih, ban ïabam, ban ïapynshong kurim, ban ïashong kurim, ban leh ki kam bymman, ki kam sang. Bad ym don uwei ruh ba pyrkhat ïa ki ktien kiba une u briew jong U Blei u la kren ha ki. Ki la long ki briew ki bymkheiñkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba wan lyngba u Noah. Lehse ha ka jingïalap ka jong u Noah ruh, hapdeng jong ki nongshong shnong hangto la don ki briew kiba la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingmaham ka jong u Noah ïa ki. U Mynsiem jong U Blei u la dung ngak ha ka dohnud jong ki ba ki dei ïa ka ban leh ei, ban phai sha U Blei bad ban kylla kaba mut. Pynban ha kata ka jingktah ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ki, kine ki briew ki la buhteng namar ba ki la bynnud ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad ki la ong lehse, ngan sa kylla, ngan sa shahshkor, ngan sa phai, nga dang kwah shuwa ïa ka ban im ïa kane ka jingim, ban im ïa kane ka jingim kaba ngan pynsngewbha shuwa ïa kane ka doh ka jong nga. Bad ym don uba la pdiang ïa kata ka khubor kaba la wan na une u briew jong U Blei. Bad ngi ïohi ha ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka jingpynjot kaba khraw ka la lap ïa ki namar kim shym la shahshkor ïa ka jingmaham. Bad ki la duh lehnohei ïa ka jingim bad ki la jot lehnohei. Lada ngi phai sha kine ki sngi kiba ngi im, kiba baroh na ngi ngi ju khot ïa kita, ka por kaba ngi im ka long ka por jong ki sngi kiba khatduh. Kam don shuh ka jingïapher hapdeng ka pateng bynriew jong u Noah bad ka jong ngi. Ngi long thik kum ha ka por ka jong u Noah. Ka pateng bynriew jong ngi ruh ka la long kaba dap da ka jingpyut bad da ka jingleh jubor kat shaba ngi phai. Ka jingbymman bad ka jingrunar dohnud jong ki briew ka la long kaba khraw haduh katta katta. Ka pateng bynriew ka jong ngi ka la long kata ka pateng bynriew kaba la klet ïa U Blei bad bym don ïa ka jingsheptieng Blei ha ka jingim ka jong ki. Ngi ïohi da la ki jong ki khmat, ngi ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa ki jingjia ha kine ki sngi kiba ngi im, ïa ki jingleh jubor kat shaba ngi phai. Kam don shuh ka jingïatiplem, ka jingïatiplem jong kiba bun ka la ïap. Bad kiba bun ki briew ki long kiba ïeit tang ïa lade, ki bym pyrkhat shaphang kiwei. Ki briew kiba eh dohnud, ki briew kiba eh ryndang, ki briew kiba leh bym suidñiew, ki briew kiba leh bym kheiñkor ïa ka jingmaham jong ki briew ki jong U Blei ha kine ki sngi kiba ki pyrta ïa ka khubor jong ka jingmaham ba U Jisu u la jan ban wan. Ym don ba shahshkor bad ym don ba sngap, ki kheiñ dew thala bad ki kheiñ kai ïa kane ka khubor jong ka jingmaham ba ka por ka la jan haduh katta katta ba kin phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut kaba shisha, khnang ba kin ïoh ïa ka jingim. Kane ka long ka jingmaham ïa ngi ruh ha kine ki sngi. Haba ngi ïohi kine kiei kiei, to ngin sngewthuh shai kdar bha ba ka por ka la jan. Kumba u Apostol Paul u ong ha ka shithi jong u sha ki Ephesus ka lynnong kaba 5, ban ïaid kum ki briew kiba stad, te ym kum ki briew kiba bieit. U Blei um kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh, hynrei u kwah ba kawei pa kawei ka mynsiem kan ïoh ïa ka ban lait im. U Blei um don jingman ïa ka ban pynjot ïa kawei ka mynsiem ruh. U kwah ba kawei pa kawei ka mynsiem kan ïoh ïa ka ban lait im. Dei namar kata ka daw u dang pyntud ïa ka jingwan ka jong u, namar ba u kwah ba ki mynsiem baroh kin poi sha ka jingtip ïa U Trai, ba kin ïoh ïa ka ban mad ïa ka jingim da kaba ki phai sha u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ha ka kitab jong u Esekiel, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 30 ter ter, ka ong kumne: Namar kata ngan bishar ïa phi ko ka ïing Israel, ïa uwei uwei baroh katba kum ki lynti jong u hi, ong U Trai U Blei. To phai pat phi, to phai ïa lade na ki jingpalat jong phi baroh, kumta ka jingbymhok kan ym long ka jingjot jong phi. To bret noh na phi ïa ka jingpalat jong phi baroh ha kaba phi la leh palat. To pynlong ïa lade ka dohnud ba thymmai bad ka mynsiem kaba thymmai. Phin ïap lei ko ka ïing Israel. Naba ngam don jingsngewbha ha ka jingïap jong uta uba ïap, ong U Trai U Blei. Namar kata to phai bad to im. Phai bad to im. Phai dien noh na kato ka jingim kaba phi im, na kato ka jingim kaba phi pynsngewbha ïa lade, da kaba phi ïa dih phi ïa bam, phi leh kmen, phi leh sngewbha ki kam thala kiba la jlei ha ka jingim ka jong phi. U Blei u ong, katba ka por ka dang don, katba ka jingwan ka jong nga kam pat poi, phai sha nga bad to im. Namar ngam don ka jingsngewbha ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh. Ngam don jingsngewbha ba tang kawei ka mynsiem ruh kan jot noh. Um kwah ba kaei kaba la jia ha ka pateng bynriew ka jong u Noah, lane ha ka por ka jong u Noah, ba kan jia ha ngi ha kine ki sngi kiba khatduh, ba ngin duh lehnohei ïa kata ka jingim kaba U Blei u tyrwa na ka bynta jong ngi. Ha ka pateng bynriew ka jong u Noah, tang phra ngut kiba la im. Ngam tip ha kane ka jingwan ka jong U Trai kaba ngi im ha kine ki sngi kaba khatduh, lada U Trai u wan kyndit kyndit, katno na ngi kiban lait im? Kiban lait im ki dei tang kita kiba la pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim, kiba ïaid ha ka jingsheptieng Blei, kumba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong shaphang u Noah, ban shem ïa ngi kiba hok, kiba beit, kiba ïaid ryngkat bad U Blei, kiba don ïa ka jingsheptieng Blei ha ka jingim, ba kaei kaei kaba ngi leh ngi tip ba U Blei u sa bishar ïa ngi. To ngin long ki briew kiba la kloi. Haba ngi ïohi kine kiei kiei baroh sawdong jong ngi ha kine ki sngi, ka bym don shuh ka jingïapher hapdeng ka pateng bynriew ka jong u Noah bad hapdeng ka pateng bynriew ka jong ngi. To ngin long ki briew kiba stad, kiba siewspah ïa ka por ka jong ngi, da kaba ngi ai ka por ka jong ngi ba ngin don ïa kata ka jingïadei kaba im bad U Blei, ban pynthikna ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi bad u, ba lada ka don ha kano kano ka por kaba U Trai un wan kyndit kyndit, ngin long kein kiba la kloi, kiba la khreh ïa kaban ïashem ïa u ha ka burom. Blei u dang plie ïa ka lad, ïa ka lynti ban ai jingim ïa ngi. Kumba kane ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 20 ka ong: Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Lada uno uno ruh u ïohsngew ïa ka ktien jong nga, un plie ïa kata ka jingkhang, nga ngan wan rung hapoh ha u, bad ngan ïakhawai lem bad u, bad ma u lem bad nga. Oh, haleluya. Kane ka dei ka khubor kaba bha, ka khubor kaba ai jingkyrmen na ka bynta jong ngi ruh. Hapdeng ka pyrthei jong ka jingduh jingkyrmen, hapdeng jong kata ka pyrthei kaba ap ïa ka jingbitar bad ïa ka jingbishar ka jong U Blei, hynrei na ka bynta kita kiba la kloi ban shahshkor, ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long ka khubor kaba bha, ka khubor kaban ai jingkyrmen, ba ngin long kein ha ka liang ka jong u Noah, ba lada kata ka jingwan ka jong U Trai kan wan, ngin long kein kiba la leit noh ba la U Kynrad. Haleluya. Wan sha U Jisu da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Wat ym long kum kine ki briew kiba la leh bym suidñiew, kiba la leh bym kheiñkor, ne kiba la buhteng ïa kane ka jingbaham jong U Blei. Pynthikna ba phi don ha ka liang jong u, kumba la long u Noah. Wat ym shah riam kum kine ki briew ha ka por ka jong u Noah, bad ban duh noh ïa la ka jingim. Ka jingpynim ka long mynta. Katba ngi dang shahshkor, katba ngi dang sngew ïa ka ktien ka jong U Blei, katba U Mynsiem jong U Blei u dang pasiaw, u dang kren ha ki dohnud ki jong ngi, ka dei kane ka por kaba ngin dei ban ong, A Blei, nga la klet ïa me. A Blei, nga la im kum utu u briew u bym don kano kano ka jingsheptieng ïa me, bad kum utu u briew ba mutdur, ba um don mano mano ba peit lane mano mano ba jngoh ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei ha kane ka por nga la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, ba me don ma me U Blei uba jngoh na bneng na ka bynta jong ngi baroh, ïa ki jingleh jong ngi baroh, uban ai nong ïa ngi baroh katkum ki jingleh jong ngi. A Trai, to isynei ïa nga u nongpop. Nga kloi ïa kaban phai sha me da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Nga kloi ïa kaban ïehnoh ïa kine ki jingthala pyrthei baroh, khnang ba ngan long u briew ba thymmai, uba pynkhreh ïa ka jinglong jingïaid lynti ka jong nga, ba ngan im ïa kata ka jingim kaba me men shem sngewbha ha ka jingim ka jong nga, kaba me men ai ïa nga ïa kata ka jingim kaba me la kular na ka bynta jong nga ha kata ki sngi kiba khatduh. Oh, haleluya. Nga duwai ha U Blei, lehse ha kane ka por don na pdeng jong phi kiba don ha ïing ha sem, kiba dang shah teh mraw ha ka dih ka bam, kiba dang shah teh mraw ha ki kam thala jong kane ka pyrthei, kiba dap tang da ka jingleh jubor ha ka jingim. Phi la pynsngewsih ïa ka dohnud jong U Blei, hynrei ka dang don ka por na ka bynta jong phi. Phi la pynsngewsih ha ïing ha sem, ki jingleh jong phi ki la long kiba ijli ha khmat jong U Blei, hynrei U Blei u ong, khun, nga ïeit ïa phi, ngam kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh, hynrei nga kwah ba phin phai sha nga da ka dohnud kaba shisha, da ka jingkylla kaba mut, ba phin wan sha nga, ba ngan ïoh ïa kaban pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, uno uno ba don bad U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim kin duh noh, bad kiei kiei kiba thymmai kin jia long ha ka jingim ka jong phi. Ka por kam pat dier. Kam don ka pop kaba khraw kaba U Blei um lah ïa kaban map na ka bynta jong phi. Ka dei sa tang ha phi ïa kaban shahshkor ïa kane ka khubor jong ka jingkyrmen, ka khubor jong ka jingmaham, ba phin leh ei bad la ka jong ka jingim, ba phin phai sha U Blei. Wat nym long kum kine ki briew kiba leh bym suidñiew. Wat nym long kum kine ki briew ki bym kheiñ kor ïa ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei. Wat nym long kum kine ki briew kiba buhteng ïa kaei kaba phi la ïohsngew. Hynrei ka sngi jong ka jingpynim ka long mynta. Lada phi sngewthuh ba U Blei u la ktah ïa phi, u la kren ïa phi ha kane ka por kaba mynta, dem bad duwai, pan map na U Blei, leit ha u kumba phi long. Bad U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Haleluia. Ba kine ki sngi kiba ngi im kin long kum ki sngi kiba ngi la kloi ïa kaban ïashem bad la U Kynrad la ka wan ha kano kano ka por, namar ngi la long ki briew kiba la pynkhreh. Wat nym long kum kine ki briew ha ka pateng bynriew ka jong u Noah, ba ka jingshlei jong ka um, ka jingbishar ka jong U Blei kan lap kyndit kyndit ïa ki, ba ki duh noh ïa la ka jong ka jingim. Nga duwai ha U Blei ba U Blei un ïoh ïa kaban kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka ktien ka jong u. To ngin ïa duwai. Kynrad babha, ngi ainguh ïa me ha kane ka por kaba mynta na bynta ka ktien ka jong me kaba dang ïai kyrsiew ïa ka jingim ka jong ngi, Trai, ba ngin phai sha me da ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïaid lynti pilgrim ka jong ngi, ba ngin don ka jingïadei kaba im bad me, Trai. Ka nuksa kaba me la ai lyngba ka ktien ka jong me, Trai, ïa ka pateng bynriew jong u Noah, wat ai ba kan long, keiñ ko Trai, ha ka pateng bynriew kaba khatduh ka jong ngi, ba kan lap, keiñ ko Trai, Kynrad babha, kata ka jingbitar ka jong me bad ka jingbishar ka jong me ïa ngi. Hynrei ba ngin lap, keiñ ko Trai, ïa ka jingaiei ka jong me, Trai, bad ïa ka jingpynim ka jong me, keiñ ko Trai, ha kata ka sngi kaba khraw kaba men wan. Kan long ka sngi kaba kmen tam kumba la long ka sngi ka jong u Noah bad ka ïing ka jong u, haba me la set ïa ki hapoh jong ka ïing lieng. Kumta, Trai, ha kine ki sngi ba ngin don ïa ka jingïadei kaba im bad me, A Blei, ba me men long uta uban rah ïa ngi, keiñ ko Trai, sha kata ka hima ka jong me, Trai, kaba me la pynkhreh na ka bynta kiba ngeit baroh. Mem kwah ba kawei ka mynsiem kan jot noh, hynrei me kwah ba kawei pa kawei ka mynsiem kan ïoh ban lait im. Kren, ktah, kner, keiñ ko Trai, kine ki mynsiem kiba kordor, kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, Trai, ba kin phai sha me. Kyrkhu ïa ki, A Blei. Kyrkhu ïa u paidlang u jong me ha kine ki sngi kiba ngi im, ba ngin long ki briew kiba stad, kiba ïaid ryngkat lem bad me ha ki por baroh. Sngew, keiñ ko Trai, kine ki jingkyrpad, ngi pan da kaba nguh ha ka kyrteng jong me, U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.